ka Community Led Landscape Management Project lani ka CLLMP balabay tingka da ka World Bank bat bala pentri da ka Meghalaya Basin Management Agency lani ka MBMA hapo ka tanat planning jong ka sarkar jela kalalong ka way niki project umbam umdi ka bala sedang bantri kam hakasnong mau kerdep Ribhoy District ban penurlong na kabenta kumno ban kersan yalaki paiba nong snong ban light na ka jingkerdu Katay kasnong kadon hapo ko umroy constituency barka jingdon kinong sensar snong ki balayu I jengay ya ka bansawan kamtam ban penlait yala kinong snong naga kurdu ha ki long din kumta la penyo ikite ki project. Nalor ke umbam umdi saki caka bantung kerpang iki dawai kenban ne ki medical plantation lengba katay ke ju ka project bat bala thungru iki kenhun badai pe yaki kabala tip kum ka Village Natural Resource Management Committee lane ka VNRMC. Katkum ka kong Cherili Karbi Q, bookkeeper ka VNMRC, kalabatay baya menta latung hadu kumba khatlay hajar nrius pa khandai penriu teli kiten riding nakabenta kane, khnang bantengkai ka jingdon kiding, bat ban penmi iki dawai kenban, ban ai jing sumar hiki rukom baper. Nalor kate ka project ki borsnong hapo ka jingilam uba Jivan Sius Ramshan kumurang basnong kila thawru sa ka operation house ka balasnar ki bilar plastic barutay unong yalam ulapan pau ka jingsong sarong balengba kane ka project lawanra hapo ka snong nakabenta kabit kabiang kinong snong barbanyada yala kinong snong bakin light na ka jingkerdu umbam umdi batlengba kane ka project la ruban bakan long kajing hikai kumno bantengka yala ka mariang kabajupsa sa kajing embryo baman la kasngi guys pai ngadai way na ki VCF ba dai na ka VNRMC mo kadap te kumbang ilai hakana ka spot bang don kane ka check dam te ye kane ka check dam national lengba kayo ngilayo pan na ka klam te nikong mchwa kadon tang ko way ka kumbang lai hadin ka de ka benta ka barip ha chwa bikin snai ka next dam ka ne ka de ka main source jong ka khme ka ba penyo ha ka snong kana ka daw ni snai ya ka ne ka check dam lingba ka jingarap jong ka klam ngila yo ban snai ka ne ka check dam ka behe tang ba min shwa hadin bangil lip sna te ngi ba ka discharge jong ka ne ka duna palak du kata ka discharge jong ka long kumba tang lai saw litar sanlitar haka siminit te hadin ketupat namar bangi I bakaduna tengi snai ki intervention nak bentaban penhe ya ka discharge jong te lingi lasnai kini ki lengba ka jing arab jong klami ngila snai kini ki counter trenches ngila sna kamba ar hajar praspa tam kini counter trenches nikong yo shwa ya ka tang kabarit shwa yo duna nak bentaban snai ki counter trenches te hadin ketu ngila I ba ka impact jong ka kalong positive hadin ketapat ni yo sakawai pat kawak order nang menta benda iki trenches te hadin bang ila iki trenches hadin sisnam nilai isya ba ka kalong ka impact jong ka trenches kalong positive ni ba ka discharge jong ka khamhe ba bani ka tai ka ba bani ka ta ka wei bang isnan kong hadin te menta kala ban pendap ye ka dam te ka jingmentoi bang yo na ka check dam kalong ba ngila ban penpoi shaduk sisnong te kajing mentoi hi kalong nak beta barok snong hi ka population jong barok snong te lengba jong ka check dam hi ngila ban supply barok ka population jong snong te men shwa bakanwan ka klam sini ki wan shwa ki le shwa ka sensitization program ki le ka sensitization program harin kitu kit sai ba ka snong jungi ka don sisa kata kajing ha kalyang jong ka te ni nakaliang jong ka snong ila penpau ya kajing jungi bangi don ha ka te ngila peniru iki plan teleng ba jong kata te ki ai kajing rap yengi ha snong ban sepen ban sna ya cek dam nak benta ban rap ingi ha kajing jing sem jungi ha kaliang jong Kublai ngadai I Cherili Karbi Q ngadai ru ibu kipa jong kani ka VNRMC klem mau kerdem Tihang ni mentang ngidon ha ka jaka ka bangi thum ya ka afforestation. Balai bangi thum ya kini ka afforestation ka jingmut hi ka long ba ngin penne pansa ya ki so ki pai ki bala don nduk menshwa ki bala jan du jan.
tina engi yo ikini kiso occupy ni don ya ka nursery hang ni po nursery ni syarai ki sembai kidieng so nang ta kidieng ki babha kum kanuksa ka bangi ong cheni ni don ni ki ding so ni don ni ki ding so ki bala jandu jaj ka main focus jongi balai bangi thung kini namar ba ki kun ki ti jungi la shar sin kim yo shu ikini ki so nak ta ka daw ni thung ya kini ki ding so ha kani ka klausnong hang ni kalong ba ni pe hina ka community baro ka we te side by side ni don ni ka bench terracing ha kani ka bench terracing ni don ni ki jingtung ni tu hung ya ki ding so ping ki ding so pho nang ta ya ki ding sophan nang tangi don ru ya ka agroforestry ngi thung ki kaj pat ki we de ki ja jing thung bor khar khiu ngal di VCF te kani inta de ka richard pon te balai bang isna kani mar kani ka de ba dis chat ko wan kan increase ya ko te ashwa bun sina kani ka we ka yu ka etika lu tu bon bu atei de ba ingker de kemau dan lai jaka we ar lai hidu stein mar beleng bu stein ba hak por slab long ko ka khlan te baka khlan ba ka warna ru ka erosion ka jing krong no ka kendau te ibu de kite ki penjadar ya ka erosion te ka ro kan yong kham ba ka kan le ski te nak te wan bu hane kan tahap taka ban penikut ka dischan te kani kira taban ban pene ya level sipo mo ban pene ka khnang ba kana ban kitni baro sisnem te ka jisna kani long ba ka jing ira taka sinong ka thau ba kumjuru igi lengkha ge berap satisa room stay te bat hagne ka yuni ka kani ka de ka belong ba ka chongka appreciation te hagne baro sedong ngila thungiki dem baro sedong gini te nang taru ngiti ya ka chongka juga konten trenches ka thleu te hanir baro uwi long gila ti daka thleu te bahajang ka thleu ro ni thui ki dieng ka taru ka iraban kuno ban ya dam taka erosion ngadai ba ajuban sul function orang ba sunong jong ka sunong mau kordap ba haju ba ko kumu chairman jong ka BNRMC CLLMP mau kordap di nidon hakane ka madan haka caka ka ba khambun na ki jing pentri kam hakane ka project jong ka CLLMP bangi pentri kam hakane ka stong jongi te ka jingwan jong kane ka project deng ba ka community led landscape management project kala aisha ka jing mentoi ka bakhrao ya stong ka thau jongi baro hoi namar ba Swa bakarwan kane project niya kendu sipun gijing kum kinok song snong ko snong jumi lada dei ha ka umbam di karap karyang ba kajing pakoi saya ke jakarang kijungi ji kidon sipun ki jing pentri kam kentup ya ka klaus nong ke bangidon ki telong di balik se mensua kila rengat no bat kidon kiba pagi po ba mensua karip kan ka tulung yang pe deng ba kijing putrai ya kine ki kam bak ter ni ba kala don sya ka jing mutoi ka bakhrau atu kata di rengkat lang bat ka komiti jong ka biaramsi hapo ka jing kmi bat ka jing pej jong ka district project unit CLLMP kibala kerjaan bat kibala ya rengkat bat ni bisno mengiru kum ka biaramsi ni ju esno tilang bat ni long kibaya tuli ban sim ya kono horai nak bata ban penya bet ya ka project ji nadu arajar khat khandai ter hadu mentah ni layu isi sibun kijing kala hakaba kajing pentre ya ka project ko kane snong kala airu kajing mentoi ka bakhrau ya kinok snong ha kalat yo kam yo jam
bat nila stang ru ban pumi pisa kak to kat ne na kine ki jing putrei halang ba kaneka project ni don kak to kat ne ka jing pumi pisa na ka barmi kompos ke bangi snasbo ni don ru na ka jing pumi pisa na ka nasri ke bangi sara kham tam ya ki jat tingso di bala jan bu jat kaneka shlong ba te khlak shlong ni Natangi don ru aki orchids ke bangi ada nak bertapan pene persa bakin nom du jat te ko klau ko ni bat ki bat dawai di bangi lalu melalang na ki klau snong ban penroy ki kere jaka bat ban sumar ki kenang ba kin nom du ba syai la sisi di kane gendong ga jingku ke ba khrawe du ta ba lese na kaliang jung ngiu pai ba no snong ba mengaru kum rang snong ngam sempoi pekat ba kane ke project kan ai sisa ka jimtoy namar ba lese ka de snong ba mengahiru ngam nyimpat dodon ke jingi ya kamariang hadu kata-kata ngai lengba ka jingi jing tip ku jingi lengba ka jing pentre jingi yakini jing tre beper menta lalong ke besuk ini bat ni lalong tiba ngak bandong tiba las no tu ba kaban ie ya kamariang ban penek pensa ya ke jingjengam bat ban pensbo sa sisin pat bat ban penrus pa ya ke jidon jingam kumbangi don hak por balalik no